Ngasngau kan ikapor ka bamanta badan na preng jong phi kan ikapor phi leng a ba ka man sim jong phi namar ba phi phohsniew ye ka jing phohsniew ka bam sngotenat kham tam phi phohsniew ye ki balayap bat phi phohsniew ye ki bayap ba ki khot ye phi tani ba phi kan mau ye ki tate phi ye ki ru ha ki jing phohsniew jong phi kani kala pen slai ba ka don jong phi phi ru abathia bon sien ki ksoi ki krei ki bo jing dum bon sien fi shukan dit aka kandit wat haba phi bang ba ka ta thia ka jong phi sngo si ba phi sngo khuslai phi le shibun gi ke mo fi la dwai ru an re hado man ta de kini ki jing ja ki cha bi kum ta man la ka por ka wan be kani ke jing phohsniew man la ka por ka wan be kani ke jing yo ka ba pen su si shai fi ka ba pen su kreat ka ba pen su jer ye phi ka ba pen shep tieng ye phi batang teng phi sngo ho phi kini ke nong yap mo ko mangi khasing yang kamju bha bangin kham tam ki ba yap agi jing phohsniew bakani ka tri kam ha po jong phi ba phi ong imat ngala jan yap ne tingan sayo jing pang ne tip mas accident ne tip kan ja yu yanga bat ka pen khuslai ba ya phi hadu menta bat ka ba nong ye phi ka por ka dong ka jubab na ka tin ka jong blai lesi don na pring jong phi ka por mo ba dan kibal akran iu te phi man shwa kibal akran sniu ye phi kibal atim ye ke jing im ke jong phi ba man ta ke jing im jong phi kam ya bet le se ke kam ke jing trei na ke yeng ke sam phi ken mau sa i ke jing kren dan bal ong ye phi panda long kso ne men da long kso men da long kum ta panda long kum ta kan ke jing tim de ye phi ba kan ni ka yai pa bal ka yai sawa bet ka wan shi wan bet ba phi snow kan ni bat kam tam haba ka jing im jong phi ka ilong kumne phi kan mau sa ya ka jing ong jong ki phi ong le si ka de shi shana ka jing ong jong ki ka pen khuslai phi ka pen su si phi bat ka pen shep tieng shi sha ya ka jing im ka jong phi na don na preng jong phi le pop ha ka por man shwa bat hadu man ta ka soitan ka ye pen kan mau ya pen kan mau ya ka ju shi ka ju teng wong ka man toy ya pha phan shakri blai na mar pha le ka ni ka pop bo soitan am punduk man sim ha ya phi na mar u ong bet bo ble la ashu ban map ye ka pop jong pha bo ble la ashu ban map re ka pop bu jong me dan na preng jong phi akum bakla si shala bakla bun hiru aga jing em bat man ta am ka wan be ni ka man sim ji pen rem phi tieng ba te phi e ba ha po jong phi kwa be ban shakri yo ble ha po jong phi don be te ye ni ka man sim phi ong ngangan money be ngan shakri be ble re ka wan ka ni ka man sim em teng ka ba pen kan mau ya ta ka barim ka wan no ka jing that ka wan no ka jing luat ka wan no ka jing sngo arta tien ka wan no si sha ka ta ka jing pen rem ha ka man sim ka jong phi ha ni ka por ka kwa ban kren ya phi baro phi la phohsniew ne phi sngo ya ka jing kren ki ba mo ki ba ki briu ki tim ya phi man shwa ne phi yo sngo mo ya ka ki stur ki ba pen rem ya phi menta kwa ban ngi phi ki ni ki baro ki mlong e ru am ban ngai bu trahi na do man ta kesngi in the dwairu bo blain per lat shai ni gi bo jing dum sudah gi gi bor ksoi ki bor soitan ke bawan ban penting fi ke bawan shisha ban pen ai fi ke bawan ra shai ke ta ben sim ju jing arta tin ro jing im jong fi but let's say la da fim pat tip le ka tin jong blai am ani katalite nang palat shu re tading ta kwa ban fi ka ni kesngi ki bomenta lada phi shem kum kata phi ke kum kata ne phi mat ke kum kata ge jing ge jong phi tin jublai ke angum ni yones kal dong ga ba khat sau du khat arbu nyo ke angum ni koi ke jing suk jong ang e no api ke jing suk jong nga ai happy kum ba ka ta ka per thai ga ai manga happy wat ki gus light na ka don no jong phi lem ni wat ship tien ba ngai abu jisu ong ke jing suk jong nga ai phi un ai shi shai phi ngan du ai ga ne ka por ba pinam sung khuslai de ye ke ki jing phohsniew bang da dwai ha ke ne ke sngi ga da cancel ru ye ke ki jing phohsniew ki ba sniew shi sha ba na dom ta ke sngi ju on ka ta ba pinam phohsniew shu an re pin pho ba la pin pho ba ru ai ba pinam phohsniew ye ke pinam pho ba hai ke pin thia pin ju jilang ba ke be min step ala de ke por ban ke pinam kan mawi ke pinam yu ke ru ba ngai ki jing yo thia ju fi kan long mi ka ba bang ba ha ka ba suk pin thia katkin jumblai ka ong ka tamo ka kwa ban puli ka ni ka por proverb lai ka khot bar sao ka ongum ne haba men thia men am ship tieng men thia ru ba ka jing yo thia jame kan long ka ba bang
What ship ting ye ka jing ship ting ka ba kendit lem ni ka jing penjat jong ki baman haba kawan lap na bau try un long ka jing shania jong me bar un sumar iki kijat jong me ba kan ngat ka Bible kal akran shai hang ni ka ni ka jing kular ka jong try ong haba me thia me nom ship ting ta da pi thia nom ship ting o teng klem per khat ru te ki e am ki nong yap ki klem per khat kawan la kawan na ba kawan rim de men ship ting Ju ong kata mo lada wan ki nong yap te nla haba fikin mau i mei pa te haba filai em bros kata im dan su menta haba fi i ge jing phohsniew le un tieng kata dai wan tieng fi mo bun sien em ngi kham tam ngi khasiling su nang mei tang ban su thu khana pen tieng bet de ki khana kho tampan su da ta ding ta kwa ba fi thia be wa ship ting dai ke ru biang bet dai sloi o ko ma teng jisu kan phat vi su ba kam stunat phat kriya om ta ha teng jisu berngam berset bet berten bet hak teng jisu bagan pat kan ria kita ki ege bara thin blai gang haba methia men nam ship ting men thia ru baga jingo thia jame kan long be ka babang wa ship ting ba kendit lawan kata ki ship ting ba kendit what you ship ting ma lam ni ke jing penjat jong ki baman haba ka wan lap what you ting kwa man fi what you ting ma thin jo blai gang what you ship ting ma jisu ang ya ke jing suk jong ang ai fi ke jing suk jong ang e no fi ai ba ke jing suk ke jong blai nom da ka sngi kan ri ja ya ka download ke jong fi ba ya ka min sim jo fi Chris jisu ta dei ta kwa ba no fi ke ne ka sngi ke ba man ta ra fi phohsniew fi nom phohsu ya ka ba sniew fin pho ya ka ba la da ka wan ba sniew fi nom tieng hiru la da don ki briu ki ba kren ni fi man shwa mo ki ba la kren ki ba tim ya fi ken mau ka ta ken mau ke ne ka wai bu trai ong hebrew kal nong ban riu ka khot ka ba khat sao ka ong uda ong da shisha da ka ba kerku ngan kerku ya me ba da ka ba penroi ngan penroi ya me ublai ong ya kata da ka ba kerku ngan kerku bi api da ka ba penroi ngan penroi bi api kan mau ni ka wai hagai nong ba ar khot ba pra gong ba ka ksiar ka rupa ka de ke jong blai ka spa ka phau baro ka de ke jong blai ken mau ba de blai ba ai bor ka kti ke jong phi ban yo e ka spa wanum tieng ya kata ka jing tim jong ki batim ya phi wanum ken mau hiru ya kata na mari kata baro akan ka singin cancel haga kerteng jisu pala dan na preng jong fi shaf shiken mau sa e jing tim ju imei ni pa na ki bhayeng gi bhasem jong fi ki la ban dei men para jong fi na mano ne ha ga jing tre gi jong fi ne no ki tim ki try fi am ken mau ga tam fi repeat am na kwa banong fi ne ka men sim repeat na do am daga ski kan do ka da dam tat ha kerteng jisu ngada cancel tat ya ta ka men sim ha ga kerteng jisu finum ken mau shu ba fi ken mau finum ship ting shu na do am daga ski maru try am un pen long bet ya ga jing tim sha ga jing kerku an puli was isen ga ne ga khat ya ga ba la man shem no na maya kan nong ga ba khat lai ga khat ga ba ar ga ong ne na mar kem shim le tan ki kun Israel badukpu bad ka henrei kila wer nong yo balam banyale yaki ban tim yaki henrei ublei jongi ula pen kala ya ga jing tim sha ga jing kerku ublei ula pen kala ya ga jing tim sha ga jing kerku kim dei baki pen biet de ki bam ki di ki Israel ban yo tim yaki kini ki nong amon begini ki nong moab ki kwa eban tim ki Israel ki wise non nu prophet bo kerteng balam ban tim ki Israel re blay pen kelai ka jing tim ka jong balam sha ka jing kerku tading ta bang puli no nak Exodus kan long ba khatsan kini khot arpusan ro ko ongom ni tiu la duai how try ula pen i yau dieng yau ba haba ula bread hagita ki kita ki labang fi kidi ki ktang jo mara henry habla bread ya uta udieng hagata bagita ki ki labang bagi kwa banong fi em ke jing ktang jo ke jing im ke jong fi nene kata ke jing bom smutanat te bapi da no si cha kita kada wan si cha kata ke jing shipting menta ke jing im jo fi gin ka labang bar nganget ya ne ka we nga ai ke ne ka ktien ke jong blay shopi ke ne ka por bagi ne ka ktien ke jong blay kan wan ra ya ke jing kemen ke jing im ke jong fi tadai tam dan we bala ban tim ya fi la da blay kur ku fi dan we bala ban wan ra ga jing sneo ga jing ga jong fi la blay wan ra ga jing bha baru job ukraini kata sau pu ar ga ne ga khot ga ar ga kran chai kata ka ongum ni nga tip ma la ban le ki baro ban om la ban khang ya ga no ga jing thumu jong me u job ang nga tip ma la ban le ki baro bam dan ka bala ban khang gi jing thumu ga jong blay ka jing thumu ga jong blay ka long ban ku ya vi ka jing thumu ga jong blay ka long be ban wan ra ban ai phi ka jing bha ya ga jing em ya ga jing itnat ya ga ta shisha ki ki ba
kiba hula ngala ban nong ni kita gi kiba pura kiba itnat aga jing im ge jong phi tada ha bo blay tumu ei bala ban khang ge jing tumu ge jong blay badan pring jong phi bi dan aga jing penrem ma phi la bakla aga jing im ge jong phi mlele ha bo phi yam ha ni ge sngi phi kla ka bamut shisha ba phi on try ngan bot no ime try jisu ba ga clip mat ni utrai u cancel lut ya ka pop jong phi baro utrai u kliap no ga ka pop jong phi baro pag tin jong blay ka angum ni no mai ka ga ni nong ba nyo de kat ba kat pra kat kandai ka angum ni ka tin ga jong blay ka ang u ei u balong u blay kat ma me u ba map ye ga jing bam hok bat u ba yat lat ye ga jing reng kang jong kita ki ba sa ka jing yo kenti jong u bat ye la ga jing bitar junom namar usngo bha ga jing isnai un phai pat bat un isnai yangi un yo ye ki jing bam hok jongi hapo ki slajat jong u bat men bread iki pop jonki haga jiliu ka duriau ani ngasngotenat bo try pleng thau ladangi phai baladangi kala ka bamut shisha thau ka jingna ya ka jingbom hok ka jongi bat utrai phai bo isen aingi bo un yo ka jingbom hok ka jongi hapo gi slajat jongu bo un bread ki pop jongi shigi ba jiliu jong ka duriau try ong anom issue ki pop jong fi ta da ong ko abang fi longi be like lo yang ne ka singi try bo ma dan si bon ki de kat abang kreni kata o try kwa shai pi vin shakri bi o onom kan ma shu ite ki barim lem ne ki ek mon shawat per khat shu akmi an le ki bat mai ong try de ding ta kan ka sngi long ka comment but ka ba future ka jong pi kata ka ban sawan ka jong pi ka long be ka ba itnat palat mar blay la de tmulu pa ya kata ka ban sawan ka jong pi mar ki jingmut ki jong try ong ka tin ka jong blay ki long kat ki siap jong ka duriau ni ka jing bon kita ki sembo siap tang si kam nga jo kata kal abon palat blay ong kat gini siap jong ne ka perthai kita ki sembo siap kita ki long jing perkhat ya ga bang perkhat sapang jong pi ong try o try perkhat palat nam da jong pi si bon palat ki jing tmu si bon palat ki jing perkhat ki jong blay na gam ta jong pi ta rawat num ku slai ki gairu ka jing tem ka nam la efi ka jing jot ka nam la efi ka jing yap ka nam la efi maka jing penrem ka nam la efi namar bo try udah na galiang ki jong pi ina dwai ne ka poram ta fin long ba lai lo fin long ba command fin long ba sok ka jing sok ka jong jisu ka wan si sha po ka dono jong fi amat ka jing sok si sha fi amat ro ka jing thia ka ba biang na do man da gasngi ba si sha ka man ka jing tim ka jing jong fi mar blay pen ka lai ka jing tim ka jing ka khu but ha fi la le po fi kala ka mot fi pai show blay ka snam jisu ka sait ya fi ka snam jisu ka pen ko ya fi ba dan way show bala ban pen ram ya fi kan ina dwai ni ka por man ta try ai ngo e me ko pa mel ai ka boringi ban yo rot i besang gi nyala tham ban yo rot it gi bor kroi bor jing dom bor baman kinom la sho ban te ban ko mi pinom da gasni kinom la sho ban shep ting i fi kinom la sho ban pen mi nyang kret e vil ne ban wan ra e ka jinglang a ka man sim nget a ka ni gasni ha gar tengu jisu la pen dekut ya kini baro a ka ni gasni na do shibet vin tia chvi kan long bi ka bang ha ka ba suken jai vin tia ado vin da ketat man step bangada kren ro kita ki min sim jo ki jing tim ki bawan ma pin kan mau fi kita ki nom la shu na do men da gasngi ba utrai ong da ka bakar khu fi fin long sha ki bla kar khu wala da lupa ki jing thmu ko bhan ta jong fi am ki jing sneo nrei ka ta ka jing kar khu fin long ki ba kharoi ki ma man bha bat ki ba sei so aglanti jong fi baro ba si shau try la ma pi ka pop ki jong fi ba fin yo ban shakri utrai da ka jing lai lo na do men da gasngi ba ngai utrai nang kar khu ye fi hagar teng u jisu u nong benem amen bar amen ini ka singi long ba comment ta jong fi ini ka singi long ba la kar khu ye fi ngin sai shaming la shai ka singi khobla shi won amen